Kuliah vibro season 4 hakane video menta ngan penishai pangane ka intelligence bureau mo ka jinglat kam poka intelligence bureau kibun ha ki ba comments wat ki ba kali dengan haban penishai yaki sa season 4 te pi wa wan apply yakane so ba page hadu badakut badakan mau wana klik subscribe badeu notification bell dengan batai bhawa nam takane ka intelligence bureau ke kata intelligence bureau ngada batai ba kine kide ki kam ba fiaban tre panwat bania kilong kum ki CBI agent kum takan ki ro agent panwat bania spang kam menteri spang ki leno kam leno shabaro po India hi tang ba ki gede te nam ngan juba ikini ki jengli ki ba ki kli shu ko me gane ki ong ba ki spang ka haj hangne amdon kam haj no amdon kam mare kita artli amdon kam gane amdon kam haj ya kajing jong amdon kam ya kajing mare amdon kam te kadon betang ka exam kidon lai tier 1 tier 2 tier 3 kidon kita mo tengah sabatai tiek batek te kidon giba kali ong kaling tempat ai ngan ai kumno kan haba ngaladap ong lupa ba kan sedang santarik nasi sejan san khatway rjrfr te penlej itu ka website yang sabu apa description ni mha.government.in hang tu kan sadon kaling ba pinhaban apply te kali ne takan thei ba senrang ne komno te nomor ba claim mention ba de lang ebaro kelum lang ebaro mo claim ong te kelum lang ebaro bar kan thei ba senrang pila ban apply te jimare amdon jimare te kaching tere ha shillong ne sei kane kade all over India kat ka ba ki pha ban tre la ra phi kwa tanga shillong te ban nom apply mo kane ka post kane kade all over India central post le la ra phi shillong ka biang la ra phi myoru kilawan pha shaweru kat kum kajing don kam kan takadau ki don kami ke badan lakajong jong ka jaka suki kwa mana shillong nomar ba yu don gino ki jing don kam ki wat jing tip phangi buru ba na shillong ki don kam khabu shillong ki don ki mana shillong ki ba ki kem shabar khable shabar te kum ta kan te ki ong ba ka payment hapsiu online ne kum no kane hapsiu online na ra phi kwa siu na bangro khap download ya ka to ka challenge select siu hapo SBI kan don ka option mo nda phi da pendap Kila masuk online ada pinang kasuk hi ban su online ni te ndadap siuru mdon refund shu mo ladap te film su online ni film su haka yu te ka bai namta kane ka bai exam namta ki SCST ka dei south pa sanpo te ladap hi kwa sha ban apply ban kre namta exam mo wanam ben wanam ong ba nganam yo na ka bun plat ka pisa bat bai zero bat bai wanam ong kumta ladap hi kwa apply ben ka relaxation ada batai ba namta markdan arjan kawai ketika security assistant berkawai ke MTS namta ka security assistant kadai khat prado arpenyo te don relaxation sansnem te do life for arsnem pila ban apply namta SCST te naka MTS pede kadai tang hadu kat pra hadu arsansnem te kamud ba plus sansnem kalong ka prado life for snem relaxation mo kadon namta SCST te ka class ayu kyong qualification they pass class 10 nda field subject rom nei lei tang ba fila pass te fila ke class kan mau kata lepas lah ke kelas menilai dah feel subject ro marba ka embus jongi kala ailat tai piban ke kelas tengok ba fila pas klem ong ba fila i ban apply dah feel subject ro exam center hangne pintip ya exam center anda fila pendap ya ka form kimpat ong hangno don exam center mar kapan page kum ka jingdon ke ba apply telada ka don ka choice haba bra pendap habjet la kadon Mekhalia la kadon Shillong mud ba kan don kan Shillong marba kila bu te kaban sin ta ka Shillong te la kadon mud ba habjit Shillong ta kan so te sha nem badon tu sha ba kane kam dei kam pulit kam dei kam sha ba kam don kum kita ge bro okay exam center da field subject da batailun pass class 10 te dokumen ayu don kam okay pidon kaman educational qualification marksheet class 10 kita te don kam ka domicile kita arti don kam tan bat IDA ki documents pe pidon ta kita domicile don kam tam bat marksheet class 10 ba pass class 10 bat bi hap nang ban kren khasi local language marwah ka exam ru kan don mo te ngasa etu te kan don ka tier 1 te ha ka tier 1 hilem no mo ka exam pha pass we ka tier 1 sa kiu mo tang ban qualify ni ha ka tier 1 pha ban score ban pe ki merit list ta tier 1 pi ong kikot ayu ban puli kikot ayu ban puli marwa ka de pass class 10 te ka level kan de class 10 pha ban puli hi kini ki
general awareness, ki aptitude test, ki reasoning, English, general studies, ma sampai yang ni syllabus. Nam ta ka pattern of exam. Te kini kilang baik kemda than rak ta kare jong ka class 10 standard kamon. Phap pe kino hikaru tambah badai phangin degen. Ki aptitude, ki reasoning, English, general studies ma. Ta nda adab nang ne kada shispa mark. Then la adab nang ne shikanta i4 ma shispa mark, shikanta i4. Ta nda adab ne la fi qualify pen poya ka tier 2. Te ka tier 2 kan lekno. Tier 2 beda kan ada ka passage. Then chu ki ana ka khasi phapan kelas ka English. Kada sub marks te bat ka spoken ability. Pi pha kan khasi pi ar kono kintrim. Entah. Bar ha ka ba live beda kan don ka interview. Te la phila wan pass we kita pinjo ba. Te ki pus ki don kono tali. Ki don metang you are ma amdon specific namta SC/ST you are man on reserve claim reserve yano yanoro open be baro te kadon khat san tali baro khinlang bat security stand bat MTS te security stand kadon khat ar tali you are plus 1 EWS mutba phila na pai tang ye khat ar tali bat namta ke MTS tangkawai te bapor pendam exam tangkawai baro ar tali phila ban jet choice phi kwa tangka MTS na phi kwa SA security stand kasong api ba exam tangkawai te la phila pas ken ai shwa ba ka security assistant ka sawan sa MTS chu ada pempas ka security assistant ken IP ka MTS mta pinjit boot sidang kawai te ngathrai tang kan hi kamla don ne kata ka jing batai gini ada batai phi man kam haj man kam jing ore tang ka exam me jarak pendap online ka fees by pendap saus pak san per nam tabro candidate ma all candidate te bakan tebe sendang phila ban apply te la pidon sha kamon sa apply na do ka san tarif te namanta ka Nepal dengan sa pensyai pada video tagini tulis